Kaba ïadei bad kata nga shong sha ka lain Mawhati. Nga dei ruh u nongrep ha kajuh ka por. Nga ju shah thied mar nga collect na ki nongkyndong kiba pher bapher, na ki ïing, na ki ïing 2 kunta 3 kunta, na ki ïing 2 kunta 3 kunta. Ka dei kata nga sa wan kin shane shapoh Mawïong ban die ïa ka mar. Te khamtam ha kane ka por kaba la leit katno ngi don ka jingeh ban die ïa ka mar ka mata. Hynrei haba nga peit lyngba katu ka YouTube hadien kaba une u Bah Prestone u la kren shai, u ong ba ïa ka dei, ïa kane ka ïew die lang yn plie noh, ngi la dap shisha da ka jingkmen ngi kum ki nongrep. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba hadien ba ngi la wanrah ïa ki mar rep ki jong ngi, ngi shem ba na ka liang jong kine ki nongthied ruh ki pynpaw ïa kata ka jingeh na ka liang jong Marwari. Ki ong ba hangno ngin buh ïa u mar ngin thied u jong phi. Namar tang une uba la thied ruh ngim lah re ban phah shabar. Namar ba nga ngam tip ïa kaei, namar ba ki ong hap kat TP ne kumno. Hynrei katkum ka jingsngewthuh jong ngi ki nongrep ruh ka long ba na ka liang jong ka state ka government ka la dep ithuh ïa u synsar kum u mar rep. Hynrei mynta pat long ngi sngew artatien bad ngi sngew ba kine kiei kiei baroh long ngim sngewthuh ha kano ka dur. Ngim sngewthuh. Namar ba na ka liang jong ka district council ruh lehse ka ong hap kat ïa kata ka TP te ngim tip re. Hynrei na ka liang jong ka state pat ka ong ba ngim kam TP shuh. Hynrei haba ngi la kren pat ïa kine ki nongthied hangne ki jubab ïa ngi ki ong ba ngi kwah hi ban thied ïa ka mar tang ba ngin buh hangno ka mar. Ka kudam ka la dap ban phah ïa kine kali ruh long ngim lah re ban phah, dei na kata ka jingeh kaba ngi ki nongrep ngi shem jingeh. Ba la khang lut ba jing la leit Guwahati ram dal ïa longti kali la khang lut baroh koi la thep kane kylleng adu la ïeng hangne kam kumno 50 kali tang don. Te longti la leit Guwahati ruh la khang. Tang ne ba jaka gudam jong ngam don shuh. Te la thied kumno tang katai. Te jynjar. Ym dei ba phi hap siew ka transit pass ne? Transit pass te ma ngi khlem ïoh re babu. Shuwa ba dei khang sorkar hi ba dei wat shim TP. Te mynta pat la ong ba district council ong hap donkam TP. Te ma ngi katu ka baroh arngut ba khlem kajuh ka rai khlem sngewthuh thaw. Khlem sngewthuh thaw ka rai. Ha, ka rai. Katno bai TP mynta? Bai TP mynshuwa la don haduh 4000 tam ki to mynta te kumno leh ka dor la song kumno ka leh. Pat shim TP to ym dei tang hangne na jingkhein. Jingkhein Guwahati ruh hangne TP ruh dei tang ym dei la poi hangtai direct jaka ba dei. Hangne TP hap change Byrnihat. Byrnihat state Assam TP wan biang. To tang change beit kane TP. Tang kane ym dei tang main TP na. Kane TP to khlem poi hangtai jaka ba dei. Assam change beit hi. To baroh jaka harassment beit hi. Baroh kane truck ba light uthuh kane harassment. To uthuh baroh hadien ong ïa ngi ma nga ong customer, customer. To ap lok ti baroh jaka jaka la jong. Te hynrei ha ine i por ba don kane ka lockdown. Te nga kyrpad ruh ïa ka district council long katba long ïa mynta sngewbha ïa pyllait hi mynta shipor. Khnang ba u nongrep jong ngi un ïoh ban die kine ki mar rep ki synsar ha kane ka jaka. Tang da ka pyrthei ka la kylla da kumwei to leh ïa kaei kaba donkam. Na ka liang jong nga ngam don bynta bad kine ki dkhar, ngam don bynta bad no bad no, hynrei nga ka long concern beit thik tang na bynta u nongrep. Nga kwah ba u nongrep u dei ban ïoh ban die kine ki mar hangne hapoh ka ïew Dielang. Hynrei bym dei ban don mano mano ba pynthut ïa ki nongrep ki jong ngi, namar ba ka dei ka por kaba ka eh ka shon mynta ha ki ïing ki sem ka jingkhia kaba bun. Te mynne mynstep nga phone hi u agriculture minister, nga ong ïakren ïa kane ka case, te u ong nang don meeting, ngan sa buh appointment ïa i, nga lah ban ïakynduh la shibit ne la shai katba i ong. Te ngin hap ban ïa solve ïa kane ka problem tang na bynta u nongrep. Te na ka liang jong ngi kum ka seng te tang kita, khublei shibun ïa phi. Hadien ba ka sorkar ka la ailad ïa ki nongrep bad ki nongkhaïi jong u synsar bad ka lad kyrpad, ki nongrep bad ki nongkhaïi sa shisien ki la shim jingeh biang, ha kaba ki Marwari kiba ju thied ïa u synsar bad ka lad kyrpad kim treh shuh ban thied na ki nongrep. Namar ba ki ong ba ka District Council ka dang ot ïa ka transit pass. Ha ka jingshisha, naduh ka 14 tarik u bnai July 2019, ka sorkar jylla ka la dep ai ïa ka notification ba u synsar bad ka lad kyrpad kim dei shuh ki mar khlaw, hynrei ki dei ki mar rep. Hadien jong kane ka notification, ka District Council ka khlem ot shuh ïa ka transit pass kumba 11 bnai. Hynrei mynta pat ka la sdang ban ot biang ïa katei ka transit pass. Kane ka la buh jingeh ïa ki nongthied bad ki nongrep synsar bad u la tyrpad, khamtam ha kum kane ka por ba ki nongrep synsar bad u la tyrpad ki sdang ban leit die ïa kine ki mar rep jong ki ha Mekofed kaba don ha Mawïong. Mar syn tip ïa kane, na ka liang ki nongïalam ba ha khmat jong ka seng ki nongkhaïi mar rep Khasi bad Jaiñtia, hapoh ka jingïalam jong u Bah Donbok Mylliem Umlong kum u President, u Bah S W Malai kum u General Secretary, kumjuh ruh u Bah Mode Mukhim uba dei u nongrep bad u nongkhaïi, ki la hiar sha katei ka jaka bad ki la pynpaw ïa ka jingeh bad ka jingsngewlyngngoh ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Bad na ka liang jong u Bah Charles Marngar, u MDC jong ka Mawhati Constituency ruh, hadien ba u la ïoh jingtip u la hiar wut wut sha katei ka jaka ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka jingeh. Bad na ka liang u Bah Charles Marngar, mar mar hi u la leit ban ïakynduh ïa u CEM ka KHADC, u Bah Titus Chyne, ban pynsngew ïa kane ka jingeh jong ki paidbah. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang jong une u CEM u la shim khia da kaba ong ba un khot ïa ka jingïalang kaba kyrkieh ban pynbeit halor kane ka jingeh. Ki nongkhaïi mar rep la pyntip sha nga ba ka don ka jingeh hangtei hapoh Mekofed. Te na ka liang ka jong nga wut wut nga la mareh ban leit hiar sha katei ka jaka da lade hi. Bad haba nga la leit hangtei nga lap shisha ba ka godown hangtei ka la full. Namar balei? Une u Marwari um shuh ban kit ïa kane ka mar namar um treh ban siew ka TP, kumba la kren shakhmat. Te kane ka dei ka jingeh namar kwah ban ïathuh ïa phi khyndiat ba kine ki mar rep kiba rim kum synsar ki dang ïoh pynlong mynta namar ka lockdown. Te mynta la ban mih sha ka jingeh jong ka bli, kim ïoh ban die u synsar da uei kin bam. Te namar ba nga tip ïa kane ka jingeh na ka liang jong nga da ka jingkynthei, mar mar hi nga la kontak bad nga la ïashem ïa u Chief Executive Member jong ka District Council ka jong nga, Bah Titus. Bad kaba sngewtynnat ka long ba na ka liang ka jong i ruh i la ai ka assurance, i la ai ka jingkular ba lashai lashai hi in khot noh ïa ka meeting ïa ka department concern bad kumjuh ruh ïa ki katto katne ngut ki MDC kiba hap na ki constituency kiba bun u synsar bad u la tyrpad khnang ba ngin ïoh ban pynbeit noh. Ka jingkyrpad na ka liang ka seng nongkhaïi nongrep, khaïi mar rep, ka long ba ïa mynta hi ka long ban pyllait shuwa. Ngin sa peit kham hadien ban ïa pynbeit, ïa mynta hi hapdeng kane ka lockdown ban pyllait beit ïa kane ka TP khnang ba ki paidbah jong ngi kin ïoh ban die. Ha i por iba long ïakynduh ban ïaphylliew jingmut bad u, u la ai ka jingkular ba lashai ka sngi un ïakynduh noh ïa ngi ban ïa pynbeit ïa kine ki jingeh khnang ba ki nongrep ki jong ngi kin ïoh ban pynpoi u synsar, kine ki Marwari ruh kin shim ïa u synsar khnang ba kane ka jingïakhaïi pateng bad ki nongrep jong ngi kan pynim ïa ki nongrep ki jong ngi.